Kawai ka Trok kit Dewbilat kala kem ding kensan haka arpun riu terek mentau benai haka pon riu shiteng min step hamar bapoi haka Surok National Highway 37 hajan ka Ingkhong Khait mer. Kumbula yo jing tep long bakani ka jingja kalaja tang namar ka jing thut haka liang ki line iding. Dan bok pat bahaka ni ka jingja om shimla dan ka jingja ka basosi eu nongnya jakani ka Trok namar ka jing yo lat ban mi no kloi na po kani ka kali. Layo jing te bru bakani ka Trok ka bakit ya ka Dewbilat na kithan jagi road kalatmu banlit penhap Chachang Sari Assam. Mari yo jing te ki pulit ka Dewbilat police outpost ringkat ki pulit pilip ding kilalen mar sakate ka jaka ban pilip ya ka ding ka blak kelang bah bar ka bala bam du ya ka ni ka Trok bat ya baro ki Dewbilat.